kat ba kibriu kidang beng ya ka Voice of the People Party kat ba makapat kadang yo kecing kershan na upai ba tu kibriu kiba jukan tho ya ka kiba jukno ya ka na kapor henry makapat kadang yo por dang yo minsim wat lada kibriu kiba lane kidon ki katu kat ni kiba kentho henry upai ba pat udah terang sya kecing kala bat udah don sya kata kamensim ban kwa jingkala ha kani garibi kejung la sanpho tali ki snem ki bala lep ya shedin henry kumta ki pai ba ki larai ba ha ya menta ka kenti lane kaban sawan kin sa ai ka mandin ya kani seng ka badang kamar kumba pioi ba ha ka tega hima sora ka badang don ha pedeng ka kenrum kenram deng jong kata ka jingjit sim lane ban tung sim bapura hadu menta kimpat la bansil kampat la ban ai ka sanat ban long sim ubapura ya umarem dor sim bat ka KHDC kadang up bat kadang kemi bat kadang pek benya ba halor jong kani ka kenrum kenram habe de bat kani ka hima bat ka ba phi kumu pai ba pidon ban ong bat ka epat ka ba kum kitu kibriu ki baju beng bat ki baju gentho na kapor syakapor ya kani ka jingle jong ka KHDC hapo ka jingalam jong ka seng VPP kani ka seng kat kum ka jingyo i ka jonga ngayu i bakale kamde ka jing bakala ka bakale enrei ka dei ka jing shisha ka bakale kan sapek lut ya kita kistat kumbangi tip bau pra udei unong pe ya kistat te kan sapek lut ya kita kikam bam sap kikam bampong bat kikam kiba jaklia kabadon hangte hapo ka district konsil bat kan sasei madam lut ya ki paro kiba kadai banse tu ki baju beng kumno pisngeu ya kane kejingle kejungka hatu ke babak kelala ni ke badeng ai ki jubab ki jungpi ha kane ke video kenang ba upai ba unyo ban pule bat unpe ya kar pom komen ka jung hab ban ai ke jingero haba ki tre ya ke babha ni hab ban yero bat haba ki tre pat ya ke basniu ni hab ban keno mo kata kadeng jungi kum ki briu ba kabor kamsyong hakite kabor kasyong happy hanga lengba ki simbriak ti ki jungi kabor ka syong hangi bat lada ngimon yaki bakin sa ai ken sa bat lada ngimon pat maki kimla ban bat namar kabor bat katkum kariti sensar hapo kari India ka jungi kidon kabor tang hapo samsne mo te lada ki bha bat kile bha ki dio kabor ban bat hadu chipulane ar pusne hapo kari ka jungi hapo kari India ka jungi te parlok parjor na anong ye phi tang ka we ba ki tu ki baju beng bat ki baju kentho bat ki baju keno ha bun kirkom ha ki lai phujat lai phurkom na kadiang bat na kamon ki ba sanga ya ba ardan nri menta POE bat pi pau shai ba kalenti ka ba yalam kadai ke cinsisha henry bun ki tu kinong yalam ki ba na ki we ki seng bat ki we na ki we ki party ki ba ki kentho bat kiba ki ong bai ba arden ichu hela haki surok bat ichu hela haki lenti ki singking nri makiru kila hela hi haki surok lada kim hela ha surok ha ki yo ban hela mo kata kade ka bapau syai bat kaba pau bat kaba syai lada klem hela surok upai ba kumno tip bat upai ba lengba jong ga jingmi jong ka ni ka party lengba jong ga jingmi jong ka Voice of the People Party ulalong ubastat pat upa champang pi te parlok perjor pro tangkini ki kentin ai ki kemon ki kadiang ha kanika by election ka ban salong rewat ladang impatip ya katarik laning impatip ya ubnai enre tungin ai ya ki kadiang ki kamon kaba ngin kersian rabba sisin mo kenang ba in peking kumno ki trekam pat kumno kilong lada ki tre ka babha lani ka basniu te tungin ya rai ladu kemen sim bangin penjawab don burom ya kini ki kandidat jong ka VPP hangte hapo Delhi ra bangin penjawab don burom ya ki MLA baka ni ka parti kan yo ban sensar marway kumba pila ai ke jing sensar hapo ka KHDC ba kan ka parti kan yo ban sensar bar thau ain jong ka jela ka jungi te nagaliang ka junga kupli sibun te kuble ya pi baro ki parlok parjo share but like but subscribe ya kan ka channel kum kadak ka jingai musim ka jungpi kuble sibun